Dang ha ka por sdang kynjat shai, ha ka 4 tarik u Risaw, ki shipai ïada khappud jong ka ri Border Security Force, BSF, ki la ïoh bat bad kem 16 tylli ki masi bad lai tylli ki kali kiba kit ïa kita ki masi ba la tyngian ha prah jong ki da ka jingthmu ban shalan be-aiñ sha ri Bangladesh. Dang shen ki shipai BSF ki la pyndonkam da ka buit ba thymmai ban pynap shrip shangkawiah ïa ki nongkhaïi tuh ha ki jaka khappud, da kaba ki buh ïa ki Mobile Check Post, MCP, ha ki jaka ba kine ki nongkhaïi be-aiñ ki poi pyrkhat. Bad da kane ka buit ki la ngat khamakha ban khah khah ha ki kti jong ki BSF bad ki kam khaïi tuh bad ki kam be-aiñ ha ki drok, kynja, ki tiar pynmynsaw, ki masi ki la duna haduh katta katta ha kine ki bnai ba la lah. Dei ba kum kine ki buit sianti jong ki BSF kiba la khang ïa ki ktem khaïi be-aiñ ha ki thaiñ khappud, ba ki kynhun nongkhaïi tuh bad khaïi be-aiñ ki la sdang ban pyndonkam da ka buit ba thymmai ban pyrta shla sha ki bor synshar ka jylla, da kaba pynbna nam sniew ïa ki shipai BSF ba ki leh tohmet ïa ki nongrep ha ki thaiñ khappud. Hynrei ha ka jingshisha, dei ki BSF kiba long ki paralok, ki nongïada, ki nongai jingshngaiñ ba jan tam jong ki nongrep pyrshah ïa ki nongshun na shiliang khappud jong ka ri.